Jong ngi dei ka kyrteng jong ka foundation, Khasi Engineers Foundation. Te ba ngi wan hangne khnang ba ngi ai ka press conference na bynta ka Khasi Traditional Show Online. Ban kyntiew bad ban pynneh pynsah ïa ka riam ka beit bad ki dustur ki riti ba kyrpang jong ki paid Hynñiewtrep, ka Khasi Indigenous Foundation, KIF, ha ka 24 tarik Nailur ka la pynbna paidbah ban pynlong ïa ka jingïakop Khasi Traditional Online na ka bynta ki khun samla kiba don ka sap ka phong ha ka shad ka kmen bad ka rwai ka siaw. U Director jong kane ka kynhun, Bah Niman N Shadap, u khot bad wer ïa baroh ki khun samla na kylleng ka ri Khasi Jaiñtia kiba don la ki sap ki phong ban shim bynta ha ka lympung ïakop Khasi Traditional Online da kaba shu phah ïa ki video ha kine ki nombar: 8131803454 lane 986379992999. Bad ka por ban pdiang ïa ki video kan long naduh ka 10 tarik Risaw haduh 20 tarik Risaw, bad ïa ki points yn pyllait paidbah hapoh shi taïew. Ki buskit ha kane ka lympung ïakop kin long da ka song pisa bad ki memento. First prize 12,000, second prize 6,000, third prize 3,000, fourth prize 1,500 bad ka fifth prize 1,000 tyngka. Ki jingrwai ki dei ban long ha ki ktien Khasi, Pnar, Maram, Lyngngam, War bad Bhoi. Ym shah satia ha ka ktien Phareng bad Hindi. Dei ruh ban phong da ka riam ka beit tynrai. To, ki prize ba ngin ai ki long kumne. Ba ïoh nyngkong kan long 12,000 bad memento. Ba ar 6,000 bad memento. Ba lai 3,000 bad memento. Ba saw 1,500 bad memento. Ba san 1,000 bad memento. Te na ka liang jong ka foundation ka khot sngewbha ïa baroh naduh ki khynnah, ki khun samla bad ki longkmie longkpa kiba don kata ka mynsiem ban pyni ïa ka riam tynrai jong u khun Khasi, mo. Te kim donkam ban siew. Ym dei ban ong ba hap ban siew ka bai rung lane ka bai mih, mo, kane ym don. Namar kane ka thong jong ka foundation ban pynkiew lane ban pynsah ïa ka riam tynrai jong u khun Khasi. Ym don da kumwei kumwei ka jingthmu, ïoh lehse ba don ba ong ba don ka jingthmu ban pynlong kum ki film kiei kiei, ngi na ka liang jong ngi ngim lah kata. Hynrei u nongjop hi, te un long u nongjop hi ha kata ka lynti hi. Te na ka liang jong ngi ngin ai tang kata ka prize kaba rit bad ka memento. Te kumba ngi ong te ngi khot ngi wer ïa ki ba kin sngewbha ban ïa mih khnang ba kita ka riam tynrai jong u khun Khasi ba kan ïai leh pateng ba pateng. Namar ba ngi ïohi katba dang mih ki sngi kata ka riam tynrai jong ngi ka la nang jah nang jah. Kata ka jingshad ka jingrwai tynrai jong ngi ka la nang jah nang jah. Te nga kyrpad ki nongshong shnong ba kin sngewbha ban ïa mih ban ïa don bynta na ka jingsakhi lang ba ngin long kita kiba jop ïa baroh. Ta kata. Ïa kane hangne ngin pule mo. Te ïa ki video kumne. Ïa ka tarik kaba khatduh ngin pdiang ïa kiba kwah ban ïashim bynta ha kane ka Khasi Traditional Show kan long ha ka 20 tarik October 2024. Phi lah ban phah ïa ki video jong phi ha kine ki number 8131803454, 9863799929, naduh ka 10 tarik October 2024 haduh ka 20 tarik October 2024. Ïa kine ki video te ngin upload hi, tang ba kaba nyngkong hi kin peit kine ki sha hi. Kam don ka vote kaba phi. Kam don. Kane ka vote kam don. Kiei kiei kam don re. Don tang kito ki ba ngi buh ki formality kum ki like ki comment tang kita hi ban ong ban die kita ki coupon kiei kiei kam don. Kane. Kum ba ngi khot sngewbha ïa ki ban wan, mo, ym donkam kata ka ban siew, te kata ban die vote ym don re. Kane te ka long ka kabu ïa ki lada ki shim bynta ka long ka kabu ka ïa ki. Namar ym donkam ba ban pynthiah ïa ki kmie ki kpa ban die vote ne ban die kumne kumne ym don. Kumba nga ong phi naduh ki khynnah ki samla ki longkmie longkpa ki lah ban ïashim bynta. Na kano kano ka thaiñ ruh ki lah ban rwai shuh ki thaiñ Maram lane ki thaiñ Bhoi ki thaiñ Pnar mo. Ki lah tang ba ki don, ki dei ban don ka riam. Ka riam te ki dei ban don ka riam tynrai jong ki. Ki jingrwai, ki jingshad pat ki dei kino kino ki sur na. Kino kino ki sur, tang kata ke, lada ki rwai ka ktien Maram, ki rwai ka ktien Bhoi, ka ktien Pnar ka long. Tang ba ki dei ban don ka riam tynrai jong ngi. Sa Hindi, Phareng kim. Ngim shah kata. Hindi, Phareng ngim shah. Ngi shah kata ka ktien jong ngi.